ka jingduwai. Nga ong ko Blei Trai Kynrad, to ai kan long katkum ka mon ka jong me. Lada kane kam dei ka mon ka jong me, ai bor ïa nga ba ngan pdiang ïa ka mon ka jong me. Nga ïeng hangne namar ka bor kaba U Blei Trai Kynrad u la pynkup ha nga. Bad nga ruh nga ong, haba ngam shym la ïoh tiket, phi mut kim don shuh mo kiba la wan ban pynshoi ïa nga, ban wan ha ka rukom ban ai jingmut, ban ong Bah Khraw, phi hap ban ïakhun beit ïa kane ka election MDC. Ki don kiba ong Bah Khraw, don kiba ong Bah Khraw, ka party VPP kam dei na ka bynta jong phi. Nga jubab ïa ki nga ong, lada phi ong ba ka party VPP kam dei na bynta jong nga, nga ngan dei na ka bynta ka party VPP. Bad paidbah ba ïeit, ki don ruh kiba ong ba phi hap ban long u MLA u MDC ban ïoh ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kat bym pat poi kata ka por, kam mut ba ngin shong noh ha ïing ban sangeh noh ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U nuksa bad u nongmuna uba bha tam bad uba janai tam dei u Doktor Batskhem Myrboh. Peit ma phi ïa une u rangbah. Peit ma phi ïa une u rangbah. Katno ka synñiang u bynhei ba u la noh sha ka ri ka jaitbynriew, sha ka imlang ka sahlang, sha ka synshar ka khadar, kum u riew shimet, wat la um long u MLA u MDC. Nga ong ïa ki, lada u Doktor Batskhem u lah ban long u synñiang u bynhei sha ka imlang ka sahlang bad sha ka synshar khadar, nga ruh nga dei ban lah ban long u synñiang u bynhei sha ka Mawkynrew constituency. Bad paidbah ba ïeit, nga ju ong borbor ba nga wan sha kane ka pyrthei ym tang kum u lymboit u lymbiang, nga wan ha ryngkat ka sap ka phong. Ngan ym leit phai kum u lymboit u lymbiang, ngan leit phai ha ryngkat kiei kiei kiba la nga pynkha na ka sap ka phong kaba U Blei u la pynkup ha nga. Paidbah ba ïeit, ha kine ki sngi kiba la dep, nga ai ka jingkhublei ïa u kyrtong jong ka UDP bad u MLA jong ka Mawkynrew constituency, uba la ïehnoh shadien ïa ka jingsngew politics bad wanrah shakhmat ïa ka jingsngew briew ban kdup. Hynrei kam kut tang hangta, ka pynpaw ruh ïa ka jinglong jong ki shi kynhun, namar ka UDP bad ka NPP ki ïatreilang. Paidbah ba ïeit, don kiba ong, don kiba kynnoh, don kiba kynthoh ba don ka jingïapher jingmut hapdeng u Bah Dohsei bad u Bah Khraw. Lada u kyrtong jong ka UDP bad u MLA na ka NPP ki lah ban ïakdup lang, nga bad u Bah Sei kan ym don jingeh. Nga khot nga wer ïa u Bah Sei ba ngan kdup ba ngan piam ban ong ba ngi long kawei. Ngi long kawei. Na ka liang jong ngi naduh ba sdang ngi la dep ong, lada ïoh tiket mano mano ruh kan ym don ka jingpher. Kaba ngi dei ban long, kaba ngi dei ban buh ha khmat ka long ba ngin shakri hok ïa ka Mawkynrew constituency, ïa ka dong ka thaiñ kaba la donkam shisha ïa ki riew stad ki riew shemphang ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Paidbah ba ïeit, kumba nga ong, mynta ki paidbah na kiwei kiwei ki constituency ki phai khmat sha ka constituency jong nga bad jong phi. Nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ai ha nga ïa ka sap ka phong, uba la jied ïa nga. Nga ïoh ïa ka lad ban leit ai jingkren sha Mawryngkneng, sha Nongkrem, sha Mylliem, ba ki paidbah ki ïaroh ïa ka Mawkynrew constituency namar ka jingstad ka jong phi iwei pa iwei. Paidbah ba ïeit, ha kane ka MP election ba la dep, la don ki riew rangbah kiba ong, kumba ong i Bah Ardent, da leit sha Mawkynrew shu rah beit da u ruti shi kali, phi la jop ïa ka election. Hynrei paidbah ba ïeit, kata kam dei ka jingshisha. Don ruh kiba ong kumba ong i Bah Dohsei, lada ki kwah ban ïakhun election, leit sha Mawkynrew bad thied ïa u paidbah kum u thied ktung. Paidbah ba ïeit, kane kam dei ka jingshisha. Ki paidbah jong ka Mawkynrew constituency ruh ki don kiba ong ba o phin leit sha ki, phi suk ban pynbieit ïa ki namar ba kim pat don ha ka jingnang ka jingstad. Nga ju ong, ki paidbah jong ka Mawkynrew constituency, lada ki dang duna ha ka jingstad, kim duna ha ka jingshemphang. Ha ka lynti ban wad ïa ka jingstad ngim dei ban duh ïa ka jingshemphang. Kita kiba ong ba phin leit sha Mawkynrew constituency, katno eh ka vote phi lah ban ïoh. Ka party kaba duk, shuki ruh ym don, ka sha ka dud ruh ym don. Ka Mawkynrew constituency kum la ju nam la ju khot, ka constituency kaba kjit pisa tam. Katno eh ka vote phi lah ban ïoh na Mawkynrew constituency. Kine ki paidbah kiba la artatien ïa ka Mawkynrew constituency, mynta ki la shynrang ban peit ïa ka Mawkynrew constituency. Namar Hadien jong kata ka jingong ka jong ki, ka Mawkynrew constituency ka la ai haduh 22,000 vote ha ka MP election kaba la dep. Paidbah ba ïeit, kane ka long ka nam bad ka burom ïa ka dong ïa ka thaiñ. Bad hangne la pynsakhi ba ka Mawkynrew constituency ka don ïa ki briew kiba shemphang ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba stad bad kiba shemphang. Paidbah ba ïeit, kumba ngi la ai 22,000 vote, kan ym dei ban kut tang hangta. Ngi jong na ka por sha ka por, ngi ujor na ka por sha ka por ba ngim ïoh ïa ki nongïalam kiba skhem ka nongrim lane ki nongïalam kiba ïaineh. To ngin kylli ïa lade ha kane ka sngi, lada ngi long ne em ki nongkyrshan kiba skhem ka nongrim bad kiba ïaineh. Kaba nga mut ban ong ka long ba lada ngi ngim long ki nongkyrshan kiba skhem ka nongrim bad kiba ïaineh, ngin ym lah ban ïoh ïa ki nongïalam kiba skhem ka nongrim bad kiba ïaineh. Ka shong ha nga bad ha phi, paidbah ba ïeit. Mynta ngi jam sha kane ka District Council election lane ka MDC election. Ki bun kiba ong ba ka Sixth Schedule ka dei kata ka atiar lane ka stieh jong ka jaitbynriew. Ngi kubur bad ngi ong, hooid, ngi kubur ba ka Sixth Schedule ka dei ka stieh jong ka jaitbynriew, ka atiar jong ka jaitbynriew. Ka jingkylli ka long, mano ba la pyndonkam hok ïa ka atiar bad ka stieh jong ka jaitbynriew? Lada jin ba la pyndonkam hok, ngin ym shah ïuhroit kumba ngi long mynta. Sngewsih ban ong ba ka District Council mynta lada peit ka long tang kum ka shatri kaba pei. Paidbah ba ïeit, hato lada don ba die ïa ka shatri kaba pei, hato phin thied ïa ka? Te paidbah ba ïeit, ka District Council kumba long mynta nga sngewsih ban ong ka long tang kum ka shatri kaba pei, ka bym lah ban ïada ïa ki paid ka briew Hynñiewtrep na ka jingther jong u slap jong u phria. Balei nga ong kumta? Katkum ka paragraph ba 10 jong ka Sixth Schedule la ai bor ka District Council ban thaw ïa ki aiñ ban ïada ïa ka khaïi ka pateng u khun Khasi Khara. Hynrei la thombor pynban ïa phi bad ïa nga. Ïoh phi ong utei u samla uba thaw nang uba nang ang. Leit ma phi sha Ïewduh bad bishar da la ki jong ki khmat. Katno ngut ki poi wir ki poi hap ki doh ïong ki doh pnat kiba ïoh ban shong hapoh dukan. Bad katno ngut ki trai ri ki trai muluk ki hap ban shong habar dukan. Katno ngut ki poi wir ki poi hap kiba ïoh ban rieh tngen hapoh dukan haba ther u slap u phria. Bad katno ngut ki trai ri ki trai muluk kiba hap ban shu ker da ka terpar haba ther u slap u phria. Paidbah ba ïeit, kane ka dei ka jingthombor ïa ka khaïi ka pateng u khun Khasi Khara. Kata ka ïew kaba kyntang, ka ïew kaba bat ïa ka riti ka dustur. Ngi ju ud na ka por sha ka por. Kum ki paidbah nongshong shnong ngi ju ud bad ngi ju ong ba kiew palat ka mar bam ka mar dih ha ka jylla ka jong ngi. Hynrei kam nym dei ban shu kut tang ha ka jingujor. Ngi dei ruh ban kylli kaei ka daw. Ngan ai nuksa ïa phi. Ka mar bam ka mar dih sha ka jylla ka jong ngi barabor ka poi nyngkong shuwa ha nongbah Guwahati. Na Guwahati kin sa wanrah sha Shillong. Na Guwahati sha Shillong ka dei tang 100 kilometer. Hynrei ha Mizoram kim don ïa ka railway station, ki don tang hapoh Bairabi kaba dang jngai na poh nongbah Aizawl. Ha Manipur ki don ïa ka railway station ha Jiribam kaba dang jngai na nongbah Imphal. Kaei kaba nga mut ban ong ka long ba na poh Guwahati sha poh Meghalaya lane Shillong ka dei tang 100 kilometer. Na Guwahati sha Mizoram ka dei 470 kilometer. Na Guwahati sha Manipur ka dei 480 kilometer. Hynrei ka mar bam ka mar dih ka dang rem ha ka jylla jong nga bad jong phi. Balei? Kaei ka daw? Namar ka jingdon jong kine ki jakalum khajna jong ki District Council bapher bapher. Ki jakalum khajna be-aiñ. Bad haba wan ki nongkhaïi, haba don, nga tharai phi dang ïohi ïa kine baroh, ïa kine ki sngi ki bnai kiba la dep, ba don kiba lum ïa ki khajna be-aiñ. Bad haba lum ïa ki khajna be-aiñ ki nongkhaïi ki hap ban siew ïa ka khajna. Bad ban pynmih ïa kato ka khajna ki hap ban pynkiew ïa ka mar bam ka mar dih. Ha kaba khatduh ban siew ïa kato ka mar bam ka mar dih dei ma nga bad ma phi paidbah ba ïeit. Kata ka long ka jingshisha. Don ki briew mynta hapoh District Council, napoh District Council ki ïathuh khana sarong kumba long uto u nongri syiar uba sarong uba ong ba ha jylla Meghalaya ka sem syiar kaba skhem tam ka dei ka jong nga. Hynrei shiteng miet shiteng synñia u wan u ksew u patar lyngkhot lyngkhai ïa kito ki syiar. Kumjuh ka jia ka jylla ka jong ngi paidbah ba ïeit. Ki kop ba ngi ong ba ka don ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Leit ma phi shapoh border. La ka kum pyrthei mynta la La ngim dum ïoh por ban leit ngi ban peit ki video. Itu i longkmie ba jaw ummat bad i ba ong ba ka thie hangthie ka dei ka jaka ka jong nga, kaba i mei i pa i la ai sngewbha ïa nga ban rep ban riang. Hynrei ngam don shuh ka hok ban rep ha la ka jong ka jaka kaba la ai sngewbha i mei i pa, namar la kyllieh la knieh noh ïa ka da ka jylla Assam. Te kano ka rukom ki dang nud ban Ha kano ka rukom ki dang nud ban ong ba ki ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Ha u snem 2007 ka don kawei ka kompani na poh ri France kaba shim ïa ka loan 132 billion. Ba ka shim na hynñiew tylli ki bank, ki ar tylli ki bank ki don hapoh Bangladesh. Bad paidbah ba ïeit, nga trai phi tip kham bha, haba ngi shim ïa ki loan ngi hap ban buh bynda da kaei kaei. Kane ka kompani ba na ri France kaba shim ïa ka loan 132 billion na ar tylli ki bank napoh Bangladesh, ka buh bynda da ar tylli ki jaka kiba don hapoh Meghalaya. Paidbah ba ïeit, kan ym myntoi ban shu ïakop. Paidbah ba ïeit, mynta ki ïakop ruh shaphang kata ka riti ka dustur ban pynneh ban pynsah ïa ka riti ka dustur u khun Khasi Khara. Ha ki, kumba long kumba man mynta, ka riti ka dustur ka dei tang ka jait ka khong. Kam dei tang kata, kumba ngi la ong, ha ka jingngeit jong ngi u Khasi, ngi wan sha ka pyrthei kum ki lymboit ki lymbiang ha ryngkat ka hukum. Ngin leit phai ruh na ka pyrthei ha ryngkat ka hok kaba ngi la kamai. Kaba mut, ban kamai ïa ka hok, ban bat leh hok, ka dei ka riti ka dustur jong u khun Khasi Khara. Kata ka dei ka riti ka dustur kaba nyngkong, hynrei ki la klet ban ïeh noh shadien ïa ka. Ki la klet ban ïeh noh shadien ïa ka. Ïoh phi ong ba balei nga ong kumta. Ka bamsap ka bampong hapoh District Council, lyngba ka CAG report, ka jingjah jong ka pisa kaba 108 lak. Paidbah ba ïeit, haba ïadei bad ka jingthung kam jingthung jam hapoh District Council, bun ki jingthung kam ki jingthung jam kiba napoh napoh. Don ki briew kiba ong ngan leit ban pynstad ban pynshemphang ïa ki khun ki kti lada ym ïoh kam. Mynta ban ïoh kam ka long beit lada phi don spah phi don phew, lada phi ithuh ïa ki heh ki haiñ. Sngewsih ban ong, ban ïoh kam mynta kam dei shuh katno phi tip, hynrei ïano phi tip. Paidbah ba ïeit, na ka liang ka party VPP bad na ka liang ki kyrtong kiba don hangne, ngi tyrwa sha phi ban jied ïa ki kyrtong jong ka VPP bad ïa ka party ba ngin ïoh ban suk pynbha ïa ka shatri ban ïada na ka jingther jong u slap u phria ïa nga bad ïa phi. Paidbah ba ïeit, mynta ka bun ka jingkynthoh, ka bun ka jingkynnoh na bun ki liang. Nga kwah ban khot ban wer ïa phi. Nga kwah ban kyntu ban kynpham ïa phi. To pynkhreh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat khamtam ha kine ki lai sngi saw sngi ban wan shuwa ka jingthep vote. To long kiba skhem. Balei nga ong kumta? Namar kin sa bun ki video kiban mih ïa kine ki lai sngi saw sngi ban ïalam bakla ïa u paidbah. Ka video kaba 15 second, ka video kaba 30 second. U Bah Ardent u ba kren shi kynta, ki shim tang 15 second, 30 second, tang ban ïoh ban ïalam bakla ïa u paidbah. Pynkhreh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Bad to long kiba la khreh ban ym shah ïalam bakla ha kum kine kiei kiei baroh. Mynta ka jingïakhun ïa kane ka election MDC ka dei beit tang hapdeng ar kynhun. Ka kynhun kaba nyngkong ka dei beit ka VPP, bad ba ar ka dei baroh ki political party. Lada phi ong ka UDP, ka HSPDP, ka NPP, ka Congress, kine ki ïatreilang. Bad kine ki long kum kito ki wah barit barit kiba tuid ha la ka lynti lynti. Ki tuid tang sha kawei ka duriaw, ba ka thong ka jong ki ka long beit tang ban pynngam jyllop tang ïa kawei ka lieng, kata ka long ka VPP. Hynrei paidbah ba ïeit, mynta kine ki party ki ïatreilang bad ki kular sha u paidbah ban wanrah ïa ka roi ka par. Ka election sha ka District Council kam dei shaphang ka roi ka par. Phi hap ban sngewthuh bha ïa kata. Ka District Council kam dei shaphang ka roi ka par, hynrei ka dei shaphang ban pynneh ban pynsah ïa ka riti ka dustur, ka khyndew ka shyiap. Ïoh don, ba nga tip ruh la don. Ïoh wan u MLA u ong ba o lada phim vote ïa ka NPP ngin pynduh ïa ka kam pynroi. Nga kwah ban ong ba nga kwah ba phin tip ba ka dei ka hok jong u paidbah. Ba man la u MLA u ïoh ïa ka MLA scheme shisien 5 snem, 250 lak shi snem. Bad ïa kane ka scheme lada long katba long hap ban pyntreikam beit ha kato ka constituency, 250 lak. Paidbah ba ïeit, mynta la sdang ban wan kine ki jingkynthoh ki jingkynnoh na bun ki liang. Kynmaw ba kine ki party kin ïatreilang bad ki kwah ban pynrem tang ïa ka VPP, namar ka VPP kan wanrah biang ïa kata ka riti ka dustur u khun Khasi Khara ban pynduh ban pyndam ïa ka bamsap ka bampong, ban kamai ïa ka hok bad ban leh ïa ka hok. Paidbah ba ïeit, ïoh don te phi kita kiba ong, mynnin don uwei u rangbah ba ïathuh khana ïa nga hapoh Mawpyrshong, uba ong ne, u MLA u ong ba, hooid nga tip ka VPP, ka NPP kaba jaboh, hynrei nga hap ban leit la ka leit namar jong u paidbah. Kaba mut ba leit join sha ka NPP namar jong phi dei ba phah ma phi. Hato kata ka dei ka jingshisha? Kaba nga kwah ban kylli ka long, lada ka long kumta ka paw noh ba phah u paidbah ïa u MLA ban join sha ka NPP. Hato kata ka dei ka jingshisha? Lada ka long kumta ba ma, ba paidbah ba ïeit, kaba nga kwah ban kylli ka long, hato kham pop u nongtuh ne u nongphah tuh ne? Husiar, lashai ïoh kham pop u nongphah tuh ban shah tei pop kumta phuit ka sabuit ka sakai, phet lai lum lai wah kum kita kiei kiei baroh, kin ym dei ban jia long. Ki paidbah jong ka Mawkynrew constituency ki la kyntait ïa ka NPP, ki la kyntait ïa ka UDP. Kaei kaba nga shu lah ban ïohi byrngut byrnget ha ka MLA election, ba ma ïoh long kum ha Nongkrem bad ha Mawlai, ïoh bym don NPP, ïoh bym don UDP shuh ban khun na kane ka Mawkynrew constituency. Te namar kata paidbah ba ïeit, nga kwah kein ban kyntu ban kynpham ïa phi. Don uta u rangbah napoh NPP uba ong ba, o, ka jingkynthoh ïa u Bah Ardent na bun ki liang. O, u Bah Ardent ba kumne ba kumtai, kumba ong Bah Ardent. Lada u Bah Ardent ïeng tang na ka jinglong briew, ym lah ban kyrda ïa kane ka jingkynthoh. Hynrei dei namar ba don ka bor na shalyndet, ka bor ka jong U Blei, ba une u rangbah u lah ban ïeng skhem kumba ïeng mynta. Don te phi kine ki rangbah kiba ong na ka NPP ne, sngew samut bad sngew thamula ban ong ba, o, dang ïeit jaitbynriew ma nga ïa u Bah Ardent. Ha kano ka rukom ki pynwandur, ki ong namar ba peit, katno sien nga la rung sha thanat bad kylli u Bah Ardent katno sien u la rung sha thanat. Ki ïanujor ïa ka jingïeit jaitbynriew da ka jingrung sha ka thanat, sha ka jingrung sha thanat. Lada phi ïanujor ïa ka jingïeit jaitbynriew da ka jingrung sha thanat, mut kham ïeit jaitbynriew bha u nongtuh, u nongdih drugs ba la kham rung thanat kham bun ban ïa kiwei pat. Paidbah ba ïeit, kynmaw ba kane ka dong ka thaiñ, kynmaw paidbah ba ïeit, ïoh phi ong ba nga shu thaw nang ba nga nang ang. Leit peit ma phi ha ki bank bapher bapher, lada ki shah ne em ban trei ïa ki shikurim ban trei ha kajuh ka branch. Lada ka bank kam shah ïa ki shikurim ban trei ha kajuh ka branch, hato ka Mawkynrew constituency kan shah ïa ki shikurim ban long MLA, ban long MDC? Te paidbah ba ïeit, kata ka shong ha nga bad ha phi. Kata ka shong ha nga bad ha phi. Paidbah ba ïeit, lada phi kwah ban jied ïa kine kiwei kiwei ki party, lada phi ong ka Congress, ka UDP, ka, bad kumne ter ter, vote direct beit ïa ka NPP. Namar kumba nga ong, kin ïatrei kumjuh. Tang ba paidbah ba ïeit, ngi hap ban ai ka jubab ba katno sien ki nonghikai ki hap ban thiah surok ban dawa ïa la ka jong ka hok, ki shah ait u tear gas ban dawa ïa la ka jong ka hok. Paidbah ba ïeit, nga tharai phi la tip bha ïa ka rukom treikam jong ka NPP. Bad nga tip kane ka constituency kan kyntait ïa ka NPP, ka UDP, bad kan pdiang ïa ka VPP. Paidbah ba ïeit, peit ïoh phi ong, o, ka UDP ka party kaba ïeit ïa ki riewlum, kaba pyrkhat ïa ki riewlum. Nga lei nga ong, ha u snem 2023 MLA election, ka UDP ka buh ïa ka reservation policy ha ka manifesto jong ka. O, ba ka UDP ka tied bom kumba ïathoh por election. Por election ka UDP ka tied bom kumba ïathoh, ynda la jop ka jah kum ki mynshoh noh. Paidbah ba ïeit, to long kiba husiar, to long kiba adkar. To long kiba husiar bad to long kiba adkar. Mynta ki ong, kumba ong i Doctor Batskhem, kumba ong i Bah Ardent, kaba ha khmat ïa ki ka long beit ban kynthoh ïa ka NPP, ym don lad da kumwei, lait na ka Article 371, lait na ka jait ka khong. Nga kyrpad ïa kito kiwei na kiwei ki party, sngewbha ban kynthoh noh da kaba thymmai namar la thait. Mo, MP election la dep, ki ong ba la phi vote ïa ka VPP, la phi vote ïa u Doctor Ricky, phi hap ban ïa ai jait kpa. Ka Mawkynrew constituency ka ai haduh 22,000 vote, katno ngut na pdeng jong phi ba la ai jait kpa hangne? Ngi dang neh ka jingai jait kmie. Ngi dang neh ka jingai jait kmie. Kane ka long tang ban ïalam bakla ïa nga bad ïa phi. Ka Article 371, ka UDP, ka Congress 2019, ki ong ba ngi donkam ïa ka Article 371. Mynta ki ong ym donkam shuh ïa ka Article 371 namar ba la pan noh ka VPP. Kaei kaba pynlong ïa ki kumne? Paidbah ba ïeit, dei namar kane ka daw ba ngin sa ong ba donkam ban jied ïa ka party bad ïa u briew. Balei nga ong kumta? Ïa baroh ka party VPP la seng halor ka nongrim. Ban shu pynkiew skong eh tang ïa ka VPP ruh um long. Nga mut ban ong ka Congress, ka UDP, ka HSPDP, ka NPP, ïa kine ki party ruh la seng halor ka nongrim. Hynrei to peit bad to bishar kino kiba bat skhem ïa ka nongrim. Lada ki bat skhem ïa ka nongrim, ka Congress bad ka UDP kin dang pan ïa ka Article 371. Ka Congress lei kaba kham thamula. Mo, ka ong na 2019 ba ki donkam ïa ka ILP. Ka jingkylli ka long, kaei balei phim ai ïa ka ILP shuwa jong 2014, mynba phi dang synshar ka sorkar jylla bad ïa ka ri India? Paidbah ba ïeit, nga kwah ïa phi ba phin sngewthuh ha kane ka por. Nga kwah ïa phi ba phin sngewthuh ha kane ka por, namar kane ka long beit ka thma pyrshah ïa ka VPP. Kumba nga ong, ka party VPP bad ki nongïalam ki dei kita ki dieng bilat. Ki dieng bilat ki ïeng skhem namar ba don ki thied kiba skhem. Kaba mut ba ki nongïalam jong ka VPP bad ka party kin ïeng skhem namar ba don ma phi ki paidbah kiba long ki thied kiba skhem. Hato phi kloi ne em ban long ki thied kiba skhem? Hato phi kloi ne em? Au pra. Paidbah ba ïeit, ha kum kane ka por to phi, kane ka por kaba ngi hap ban khlaiñ bha ka jingmut ka jingpyrkhat. Tang da ka jinglong briew kan long kaba eh than. Donkam ban pynlut ha ka jingduwai. Kumba ong i Bah Dosei, oh, ki wan ban pynbieit ba ki ktik ruh na ba smit. Namar kane ka por ba ngin ïa thied kot, ba ngin ïa thied, ngin ïoh ban, ngi donkam ïa ka bai kot khun, ngi donkam ïa ka bai dawai, ngi donkam ka bai sboh, ngi donkam ka bai tyrpar. Paidbah ba ïeit, ka jingkylli ka long, hato lada phi thung ïa u dieng soh phin ai um tang shisien 5 snem? Te shano shi ki mong bai ta. Shano shi. Um long ruh kumta. Paidbah ba ïeit, kine ki wan ban pynbieit ïa phi shisien 5 snem. Kumba ong ïa i Bah na poh Thadan, ïa ong ïa nga, Bah Deng, ani kaba thamula to phi. Por election u ïa wan ha ïing, ïa wan ai ei 10,000. Da la kut election pan da ka ram 2,000, u ong um don. Te namar kata kane ka long beit tang ka kum jingpynbieit paidbah. Paidbah, nga kwah ban ong, nga kwah ïa phi ban kyntu ban kynpham ïa phi ban ym dei ban die tad duh ïa ka vote ka jong phi. Lada phi die ïa ka vote ka jong phi, long kumba phi die ïa ka tyllong um. Lada phi die ïa ka tyllong um mynta, lada ka pateng bynriew ban wan ka sliang, da kaei phin ai dih ïa ki? Paidbah ba ïeit, haba phi shim ïa kane ka kti ba ban vote, phi vote ym tang na ka bynta ka jong phi, phi vote ruh na ka bynta ki khun ki kti, ba ka pateng bynriew ban wan, kaba pat ïoh ban ñion ïa ka vote. Paidbah ba ïeit, to long kiba husiar bad to long kiba adkar. Kum nga ju ong barabor, ïa u sniang ki dang ïa die 25, 30,000, ïa phi ïoh ki ïa thied tang 5, 6,000, kaba ma ïoh rem u sniang ban ïa u briew te la pap. Paidbah ba ïeit, kynmaw, pynnang pynstad ïa ki khun ki kti da ka umsyep ka jong phi, khnang ba lashai na ki khun ki kti ynda la stad ynda la shemphang kin ong, nga long kumba nga long, nga stad nga shemphang namar ka jingtrei shitom i mei i pa. Paidbah ba ïeit, kane ka jingwan ai bai kot ban ai bai dawai ka dei ka jingteh mraw ïa phi. Nga kwah ban kylli ïa phi, lada jin ba ka biang ka hospital sorkar ban ïa ki hospital private, hato phi leit hospital sorkar ne phi leit hospital private ne? Phi leit hospital sorkar, dei ne em? Lada ki biang ki skul sorkar, hato phi leit skul sorkar ne ki skul private ne? Paidbah ba ïeit, kane ka dei ka jingleh khnang. Kin ym kwah ban pynbha ïa ki hospital sorkar. Namar jin da ki la pynbha ïa ki hospital sorkar, ka bai dawai kan duna, ka bai sumar kan bai duna. Phi phin ym donkam shuh ban leit pan ïa ka bai dawai. Ïoh phi ong biang te u samla uba thaw nang, uba nang ang, uba nang ktien, ïa leit peit ïa poh civil. Katno ngut kiba hap ban nang thiah hapoh madan bym don ka jaka thiah. Paidbah ba ïeit, mynta haba pei ka tnum bad haba ther u slap, na ka bynta shi miet te ngi dang pynap da ka borti. Ngin ym pynap baroh shi snem. Hynrei lashai mynstep ngin leit ban pynbha noh ïa ka tnum khnang ba ka lah ban ïada ïa ngi da ki phew phew snem. Mynta ka jingkular ka jong ki ban ong ban wanrah ïa ka roi ka par. Ah, ka pap kumba ong Doktor Batskhem. Long kumba ai ha u rawan ïa u rynwiang khwai, tang ba phah khwai ha ka pung kaba tyrkhong. Paidbah ba ïeit, nga kwah kein ban kyntu ban kynpham ïa phi. Kyntang ïa wai ban pynkut. Ngi don sa tang 3 sngi 4 sngi. Peit ïa ka jingïaid lynti jong ka party VPP ha kane ka constituency. Ngi dang sdang dang tang mynnin dang tang mynne. Bad peit ïa ka jinglong jingman jong ka party VPP ha kane ka constituency. U Blei Trai Kynrad u la da kyrkhu, u la da kyrdoh, u la da ïalam lynti, u la da btin lynti ïa ki nongïalam. Katne ngi lah ban ïalum ban ïalang tang hadien katto katne snem. Ka la dei ka jingjop kaba khraw lypa ïa nga bad ïa phi. Lada dei kiwei kiwei ki jingïalang, phin ïoh ban shong shuki, phin ïoh sha bad dud. Paidbah ba ïeit, ngi la jop lypa ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. U paidbah haba u wan sha ka meeting VPP, um wan ban ong ban ïoh shong shuki, u wan beit tang ban sngap ïa ka nongrim jong ka party. Paidbah ba ïeit, kine ki lai sngi saw sngi, beit ïoh wan kita ki mynshoh noh kiba bha. Da miet da miet ïoh wan tyrwa pisa kumne kumtai. Paidbah ba ïeit, don lei kiba kop te phi, kiba ong ïa nga, adi, ka jingïakhun hapoh Mawkynrew, ka jingïakhun ka dei beit hapdeng ka UDP bad ka NPP. Nga ong, ho, to nang ïakhun ma phi, namar ka jingjop la ïoh ma ngi. Ai ki mon nang ïakhun, kam pher, namar ka jingjop la ïoh lypa ma ngi. Paidbah ba ïeit, sngewbha, ngi la jan poi sha ka thong jong ka jingjop. Wat nym phai sha ka diang, wat nym phai sha ka mon. Kumba ong ba thikna, la thikna beit. Tang ba paidbah ba ïeit, paidbah ba ïeit, ki thied ki jong phi ki dei ban long kiba skhem haduh katta katta. Ai mat wan ka eriong, ka ernget, ka erlang thari, u slap u phria, ngin ym khih sha ka diang, ngin ym khih sha ka mon, ngin ym wan shadien, ngin ym wan shakhmat. Ngi dei ban ïeng skhem, wat lada ka mut ba ngi hap ban ïeng marwei. Paidbah ba ïeit, wat ai ba kine ki briew kin wan ban thied duh ïa ka rynïeng ka rynïot ka jong phi, kaba i mei i pa i la da pun i la da kha. Paidbah ba ïeit, nga tip skhem ba ngi la poi sha ka thong, ba ngi la jan ïoh ban kheit ïa une u soh jong ka jingjop. Don lei kiba kop, kiba phun da ka jingkop. O, kumba ki ong kein, kata ka jingïakhun ka dei hapdeng ka UDP bad ka NPP. Phim pat tip, nga ong ma nga, ho, ka jingjop la ïoh lypa ma ngi, ong phi, ong phim pat tip ka bor jong ngi, nga ong ka bor ïa kata, ka bor jadu ngi ong. Kaei kata ka bor jadu? Ka bor pisa. Lane ngi ong ngi leh jadu beit ïa ka pisa, 24 tarik phin sa ïohi ka magic. Paidbah ba ïeit, wat nym ai ïa kane ka bor jadu ka jong ki kan treikam ha ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ngin kyntait ïa ka NPP, ngin kyntait ïa ka UDP, ngin kyntait ïa ka Congress. Bad ngin kyrshan beit ïa u Prah ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Kyntang ïa wai ha ban pynkut ba ngin ym babe. Kan ym myntoi ba ngin ïam ïa ka dud kaba la hot sharud, katno tam ïa kaba ngi shu bret khnang. Te ka shong ha nga bad ha phi, to ïeng skhem ha la ka nongrim, to duwai, to phirat, khnang ba kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kan wanrah biang ïa ka nam ïa ka burom, khnang ba ki briew kin peit ïa kane ka constituency ym kum ka constituency ba kjit pisa tam, hynrei kum ka constituency kaba shemphang tam. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah!